ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol hai kini ke number harum. Sembut menteri rang ba kecela ba preston tensong laong bah kini ke election MP ke Padang Syudam ki pat ba ki lapin isai ba ki kwa palat ke jingkela handai tipat ke jingkela ke bakumnu ke ba ki pat ba ki kwa ulaong ba ki pat ba ki lapin job dan buram ya ke Voice of the People Party da ke jingkmi lenti ba ki khun ki ti jong ki yo kam yo jam no la darem ke NPP ne ki wei pat kiseng ki badana ka liang sensyar handai ulaong ban nadu mensywaru ulah keren syai baban yo kam sarkar kalong ka ba hadu ka tata handai ki pat ba ki khen balada job ke VPP kin yo kam sarkar lut kumta na kaliang jong syukurman scam ban nadu menta ka kam sarkar kanwan wat hi na yeng jongki ki om bangi kwa banyo ya ke jingkela te ka we na ka bangyo i ke jingkela nga yo i menta kalong ka banga nga appreciate in tebut kam tam ya ke Shillong parliamentary constituency kalong ba kinong le tebut menta ngai tenat bawat ka bai kali ru ya sahi kabai sya bai tur ru ya sahi ban nganga kwa ban appreciate ya gani ya ke BPP ban nga kermen scam baki way ku ki political party ru kin kren kumta ba konong thebot bai wat be ya ke pisah namala phikwa baju i ki jikla ndot kam de kren sepak le pisah kren ya ke jikla te phikwa ke jikla te ke babahar ke bosni ko tangin ya pe ka balokum no ke jikla ten rei niyo i si saba teng hakapol election i kumba ki paj ba ki klem khen jing khen su ki klem perkhat su dengan i kan ni ka de ka badon kam ka bangaru ka message na kalian patien pipi ni appreciate ban nga kermen scam he kini ki election di bangan pi ong ki election na DC ki election na MLA ko kinong thepot be dei ban long kum ni dei ban long kum ni wat ya ka sya si pelar ndai ban oman pan na ki parti ni kandidat dai ban ya sei namar bangi yo ngi kwa e jikla aba pi kwa jikla ka de kani ban akrben scam ba kani ke jikla kanum ong ban ne tang mentah ka jikla ka long man ka election ka dai ban lokum ni khnang ba ma ong ye pi ha ka ba khandu ni yo i shi sha ye jing kodor jong ka election na ka we ka sunset siya gawi pat ka sunset kata kadeka jingyo i jong ai ka jingkela ka ba ka expectation ka jong ki pat ba kolong ba kham tam sa nang nong kondong ki om ba la dengi pen kela lagi jit no da ka we pat ka parti thamai kum ka parti BPP ka kam sarkar kan wat hi na yen nga ngadwai ban ngakit bok ki ruyang bakan long kenang ba gitu ki bapli ki badon hanong kendok ki khon ki bapas BA ki bapas MA uba prosto numla ban ai menta katem repasang let's say hakane ki jikla yo wan wat hi ke sarkar nayin ba phin yo kam phin yo jam dengan sobong ya kan niru nga expect bakat kum ke jing anglut jong ki pat ba ke jikla kham tam hanong kendong jungi ki bakren da ke basai ba lada la ban penrem ye kan PP lani ye kiwe political party badon hapok ka sarkar te kata ka bang ngayo i ya ka web ka ba mi ko malom ta ngau pi ngakit bok ke ruang bahkan long sisa konta namar ba mangi ki badon ka sarkar ngan do pi bon sem ni jukren ka kam sarkar kam dei ka masuk iju pensyai ru agi platform ba pera lada mentah hakawe pakawe ka department system kin sok thaj ki brio na ki sanction post maximum lai haja ka sarkar ka bakala bantung ka ditang lai haja ki bapas ki don palat ia ka saupo haja la dengi thung tang lai haja lai
lai punyo hajar ngin prediction hui kita lai punyo hajar ten re nga kemes ken bakan ke jing kela kat kum bangei ke jing shit ke jing fluid nadu sor hadu nong kendong ban yok kam yok jam gi kun le se yok palak pen ban ya ka sau po hajar ka bakila ban ai kam majam nang ne se mat kata ka ba nga kwa ban su komen bat banga kemes ken bakum ke jing ang no chou pai ba ulaya tresitom ulaya sim kejingkit klik hadu kato yo i kata kejingkela tengah kerben skem balik se kan long si